Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ka National People's Party ka la buh por 4 baje janmiet ban pdiang sngewbha ïa ki lai ngut ki MLA jong ka seng Congress ba kin wan ban pynïasoh ïa lade bad ka seng NPP. Ki nongïalam ka NPP kiba kynthup ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ki la ap dngong lano ba kita ki lai ngut ki MLA jong ka seng Congress kin wan poi. Hynrei dei tad hadien 2 kynta, kata ha ka por 6 baje, ba kitei ki lai ngut ki la wan poi ha ophis thymmai jong ka seng NPP kaba don ha Bivar Road. Ki lai ngut ki MLA ka seng Congress kiba la wan ban pynïasoh sha ka NPP ki kynthup ïa u MLA ka Umsning u Dr. Celestine Lyngdoh, u MLA ka Nongstoiñ u Bah Gabriel Wahlang bad u MLA ka Mawhati u Bah Charles Marngar. Hey, Captain, come back.